Ki pai ba nong song snong jong kathai so ra da ka jing sngo e ba sngo tra ya la ka jong kathai bat kum juru da ka jing sngo khia kile mi pai ba da ka bayai rali ha ka shipau tarik jeliu araja apsan ha ka por shibaje no phai sngi ya ka blaslang na phlau office usim so ra bat pan pungkut pat ha sai so pen halo ban persya jur ya ka jing kenno bat kan tho sniu bat penbut nam sniu persya ya ki nong song snong jong kathai so ra hi barok kawai halo ka jingja sya penyap wei unong jungok kai perthai bakat teng uraja rakubanchi ha ka jingesla ha ka jinok ti ban penyap da ka kuriam jong u ka bakat teng ka sonam rakubanchi kani ka jingsya keno bat sya penbut nam da ki kat tu kat ni ke social media ki bedai na rithor kum juru na ka yeng kasam ki ti ki artli ki long yeng bat ki wei kala kata jur sisya ka thain so ra ka bedai ka ri tip riu tip lei ka ri ka buram ka akor ka tien ka tli ka bangi jutip hadu mentah kani ka jing kranap la bat ka jing pen thop ria bat pun bunam sniu ka thai so ra da ki kat tu kat ni ki social media ki bedai na rithor bat juru ya ki kat tu kat ni ki briu bat kham tam e ya ki te ki long yeng kala kata sisya ya ka thai so ra hi barok wei bat juru ya ka jela kham tam e ya ka sarkar jela bat juru ya ka police department ha ka bakila kendo lai pu jai khlem tip ya ka nong rem ka jing sisya ki pai ba no shnong ka thai so ra kin mai la satya ya ka bakum kini ki jingja pen thop ria kin dang ya ja nang ni shkhmat namala su thu ba ka thai so ra kamlong kat kum ka jing pen pau na ki social media rithor bat juru kirushim kabu hoi abangi phai pat sakawi ka benta hoi nyimla ban len ba ki nong jungo kai na keleng ka perthai ki bawan cha so ra hadien bikilal dap ban jungo ne sangkai pengat haba ki lei phai sila ki jong king sem kimla klam da pertu ya ka jing itnat ka jaka na du ka jinglong ka sun blai rengkat ka er pengat ka bakhuj ka jinglong sngo tanat ki trai snong ki bala ju pdiang sngo bha ya baro ki nong wan jungo kai perthai hadu ka jingbiang ka jaka sa ki homestay ki ba shngan bat ki nong jungo kai perthai haba ki wan chakani ki jaka mju da khamyo sngo koi bandon ka nu ka complain ne ka jing kenno ha ka bidei ba ki trai snong jong ka thai so ra bat hadien ba ki nong jungo kai perthai ki lawan suk chakani ki jaka bat ki lei phai suk sila ki jong ki yeng ki stem klam kanu ka jingma ka jing sir hanai ka ni ka jingja ka bala le da ki barjela kala kata hadu korta ya ka thai so ra rengkat jingpun banam sniu ya ka thai so ra hi baro kawai bat hakani ka jingya rally le don lang UMLA ka sora constituency ba kibin MLM kumju ru UMDC jong ka sora constituency ba titas tawal khan rengkat USDO jong ka sora civil subdivision USDPO jong ka sora civil subdivision ba rengkat usim ka hima sora usim khna jong ka hima sora ki sardar ki rangba snong bat hakajin don lang ru iba alan west bat katukat ni ki riu rangba jong ka thai sora bat kumjuru ki noilam jong ki seng ba pher ki badon ha ki thai so ra barangkat ki pai ba baru ki blashim mentalang ha kani ka jingyai rally
kalau aku kajing seneng nak tajung ini kumba iomba ini banlang nak kajing kajing dia nang ni sakmat ngin iya je ki para brio ngin buram ki para brio tangba ngidi banlang pat ki bangsiat bagi mdi ban syari aku ma kade kalong kajing hikaya ni nang di sakmat sim ka bu ni ka pu nai ku play ya ki brio jong snau sa ra jong ni bat slam snau sa ra kanam ka buram jong ha kanang yai sak yang kuleng ka kanang mikis ni but na aku play dia ke tim jong di police department but dia baru kena senang jong kami khalaya kami sibun slam khalaya slam risara slam senang be jongi slam kejaka bala bu play ha kejaka tenat kibakul doa